Ya ka jela Meghalaya jongi layo ya sakanam kumka cancer capital jongka India. Bat kene kalong ke ba penbu jengma ya ki patba jongka jela Meghalaya hi barok wei. Tena kaliang jongka sorkar jela mentakasi kalasim ya kawei karai ban pelong ya ka Meghalaya Cancer Conclave ba hakane conclave kendon kinong isim bentana ki bobon kiliang ki ba don hakane ka imlang salang nadu ki doctors nong elam shnong ba pher ki nong elam niam ki nong pangru ki brang sha sumar hakane ka jimpam bampong ban yo ban shong lang hakane ka jingalang mentasi ban yathir ban ya kran ban ya songthu ka ki daw ka ba ka Meghalaya hi kebun ki patba ki ba yo pang ya ka cancer pada hakane ka si mentangin yo ban ya kran ba ki doctors ki ba le se kin la ban pensyai ngi khandiat ya kane ka jing pang bampong bat nak ka daw ka ba ka jela Meghalaya klayo wat ya kane ka nam banong ban bun tam kinong pang cancer hang ne state. Our little boy is Master Tinshan Kharkram. He was treated in 2021. He was diagnosed, that was during COVID, he was diagnosed with medulloblastoma, and that is a tumor in the brain with involvement of the spinal cord. So when he came to us, he could not even move his neck also. He was totally paralyzed. He could not even shift sides at all. Lembah kajing ya juni sukma leka ban pak sumar wat lang hawat ning kong ngadon pun kajing ting kajing seir mo ban pak sumar hendrai kajing sitom ke baju nim ban sen ya sukma hendrai mentang yo kajing kemen apa den kajing ja umat kajing pat kemen sim ke amot ukun mentang dap kajing kemen ke bakrau ke ban ngamdon tile ngamdon ngamla ban batai su ya kata kajing bhai kajing subun kajing Malaysia Hang ne mentangi don buat iwe ni doktor oncologist baju pen treat cancer bala ban batai ngi khendiat le se ke na ki daw ka ba ka jengbon palat kane ka thot cancer ha Meghalaya bat ki factors ki ba contribute ha kane ka cancer doctor phila ban ne thu khendiat balai ha Meghalaya jongi ka bon palat ya kane ka throat cancer wat le se phila ban pensai ki preventive measure ki bani la ban sim kum ki pa kumbo phila tip mentala shisna mentangi la ya keleng jongka state mo bro khoi ki district but ngilap bakat bangilej ha man I jaka ngilap IWR cancer de ka rukom ngidon lain tribe mo ki kasi jantia garo mo mereka ka ka belong common ha ka rukom bam jongi ka deka ukwai bat duma ka kani ka jing jelai kani ka jing pang hani ha jella jongi hi number 1 is ngibat hi ka kerdan ro ya ka cancer related to tobacco kidon di studies bengi ong ba ukwai ro mo open kala cancer hamet kalong kawai kalong bangi di ban penduna ne da sange no himo ka jing pendan kam bat ka jing pendan kam duma bat ka bam kwai bat ngi di ban bam ha ki bam ki bate ka met jongi ki jur ki jap te ndai kawudon sa kawai ka hanot is kata de hanot is bangi million ba mangi kalong bangi bam ha ki bam pedam bat bam that kata ro ka contribute ba ya ka jing kala bampong hamet jongi kom girong ba snong pade komno bangila banyaram yakinong suksnong lejong komno ban batai ki kata ka prevention kajing da ban light komno teki early detection ne ban lap por bakanang sedang ngi iba hadien ba kalapoi sekata ka stage 3 stage 4 tela stoman sumar te ka ba ngi ko masnong padela dangi so ba kidon ki bre ki ba o ki ba shepting manage ki hospital ngila ban so tu ki ba kani kan sar kamde ke jingpang ka ba ngini shepting re ke jingpang ka banginang da pile ka por ka ba biang bani kendo ki doktor pin la bani yo ke jing samar bat pin yo ma ka jingkot jingkhia kumba piji yo hakiwe ki jingpang ro na ta daw te ngi wan lang ne ngi sotonat sibun ngi yo ya ka jing tip blia sepang kene ka jing pang ka bala sar ndi tang ka snong ka state ka jongi re ka pertai bro wei bat ni so thu ba ke jing da ka bala yo ra yo jing smar ka ba kloi ka long ni ra ba snong ko yo la do te ka ba kongsan ni bungi kwang ni ka long ba maka sibil hospital ka kamia kala bul gi ba antimo gi kwa ai la da yo na state government kan yo ngi ka lo ka jong ka Cancer Institute hospital ka biang la ka jong kana ka yo ai ke sumar ba paka
ya ki nong stom nang pang gulong tik tang ne jing pang bampong Te ha kaju opor ngi don bat iwe ne ki cancer warrior la nong ki bla yakun persa ka jeng pang bampong dari kong wari wadon hang dia menta bat nyetu yang i kandiat ya ka jeng yakun jong ia ka cancer persa cancer kong pila ban pri tu ila dia bat kaju opor batai yang i kandiat ke ka jeng pang opio bat komno pila ban yakun ka jeng pang cancer Ti ngakerteng wari me ki lingwa nastunat ba haka jinge thu jong page pang jonga pi ong bang ade pri ba yo pang na kane ga jing pang cancer dan ni ga jing pang bampong and ring ala jam no wa nya yo ya kane ga jing pang ha ka snam araja ar ko ar ti ngalap ya kane ga jing pang nama bele yu bang ale ban li phatta sele di ha ka por ba biang nama ba ha por bang adang khakon nga so badon kung bang jong tim hareng alam so badon ei thut te ha ka breast ko jonga ti ha por banga test mangale gitu ki self test mo ni ta and everything to ni lab ba sulong ba don laban don ke kin ba ka basha hadien dan ni ka basha dien te ngale amno ngale chi doctors ngale pa pen i en te ha por banga li pen i doctors ro por ba ki test yang ki ong ba ka ngam try kan de ka ba he mo laban de something like fibroids or something like that kum lani ki don bari pagi ong bakala bande ka thung mo ti dan hadin kata pade ngale cha por mga phat test sure like bale ultrasound le FNC like biopsy pade ngan sala pade bakalong cancerous scan kalong malignant ti hapo mga yo sngoi to kin tien te ngadap ka jing sier ti ngamar ba kadon ka bangi shi perkhat baladang yo ya ka cancer ni ong ba laban yap mo ti ngapade ngadap ka jing sier ngadap ka sungu khiap la kata ka jemut jing perkhat ka jonga ro ti hendrai pade doctors ro ngayo de ki babha hangnia shalong ha ba ki la batai ken ba don kam mali pha pen i di sumar ha ka por biang kama balada lap ya uni ujing pang ha ka por ba biang ha ka por badang biang ha telak ken ban sumar ya karo and cancer should not be taboo it should be something that we talk about freely because cancer is curable. So tenat ya ka jeng batai jeng kong ba yang ba dadon ha kano jeng yakun persa kano jeng panglan ya ka jeng imhi ka ba kong san ya ka dei bangin don ya ka positive mind bat la ban yakun ya ke jeng le te kum tu ngilai os ngau na ki babon balang ha ka ba dei bat ka jeng kran ka jong ki manta ka si ha ka ba dei bat ka jeng yakun persa yo kanyang bampong bat ke ka bangila ban ngau thu hang ne kalong ba ya ka ne ka jeng pang hi gila ban yakun gila ban penjam bat kam dei ka jeng pang ka ba mla ban pen kwat hanrei ka ba don kam yang yu pai ba kalong ba ngin lap kam kloy uni jeng pang da ke bangi wan chaki kenja screening ki babon ki ba ki doctor bat ki hospital ki juyai penslori ki pai ba barabor bakin wan chakhmat banle ka screening ka ba on pelap kam kloy ka ne ka jeng pang bat ha ka ju opor ba khnang ba ka ne kan yaram ke ka bang i pai ba ngila banle kalong ba ila wan no kham kloy ha ki screening ban yo jing tep kham kloy ladang idon yo ne jing pang khnang bangin yo ka jing sumar keblei sibone pi ki pai ba ki la pe ya ka ne video ha do ka pokot ngade me ban ke kalmandai na bantau for media